Schubor nakaslem jong unongsan hima. Emily kanot shilong obadeiru president kaknam ulapan pau kajingero ya kaseng san perthai ke United Democratic Party kabalami syakmat bandawa manwanra da kajing toket kabalajloy lani ke independent inquiry hagaktin nongway halor kajing kenok bamsap bat ki kenrum kenram ki bami hagatinat boarding ke MEECL ula ongru bawatla udon bat kesorkar hanrei umla bansus ngabjar bat hakani kapor ukwa ban penpau ba kajing ting kamdei nau knyang jingpang hanrei kadei kajing bamsap bat kabar nau covid khat khandai bat kabalai kadei na kajing salan doyong bean haduk menta wat hapdeng kani kajing perking ba lawanra dak sorkar nadu kasi tarik ucamang arhajar arpuai ula ongru ba kani kadei tang ban pensngai ban penplung ya kaseng NPP ba kinla ban ya tenju bor amtang hamigalia lani hagatan stay lamingi hanrei hakarihi borok kawai nakaliang jonga komu MLA jong 17 North Selong constituency buat president jongka khnam buat uwei na prengki baidon lang hapo ka MDA government ngasungu bangam de ban tingan ni ban rit ban keren ke jinsha ban asu ban ai ke jero khamtam ye UDP menurut ban res ni ki issue ha ko badai ban dawa na sarkar badai ban thung ya ka independent inquiry kemudian ban toket halo ke jinglong ke jingman ha badai ba ka MECL tikani kalong ki ke jingja ka ba kamdei tang manta kani ke de belajar nadu ki por boleh halangi phai sarkar barim hadu sarkar bathamai kala shibun kam taman kedauti wei pat kat ba upai ba udang jenjar nak we kesngi syakwe pat hadu ki por boleh ko mat ini load shedding boleh bala ka jong ka stir ina haban mat load shedding hadu manta sa tang khendet manai bandap mangin kenjo syakasan posnem kani kala pan pau ya ta ke jing bamlong fit hakaban sensyar ke setiap ti boleh ngakaren ni kador namar kalong kiki ke banginum la par sangam ngaban bu ke jingkeli gini ki parlok ki beranang hapo ka government hatu kalong mo chu sangam maka kentien nong wei kong ba silent is consent ba ka jing sabjar ke de menjur kemar kadaw amla bar sabjar ba hani ke por akuan pan pau ba ladang ya keren sisa ya kata ke jing tiang ke jing serkai kamdei to virus COVID-19 kabakam sirkai kadika bamsap jong kanika badon hapo ka MECL manta kabaar badi COVID kabalai ka badi jong kajing salan doyong kajing ti bean doyong hadu manta hapring ka curfew kidang yatro tigalong ka AKA ka ba minum la parsangap barkani ka dei ka ba ko bang krensyai ka dei tanam tam pen klan pen sengat pen plung ya ka parti NPP bakin la bakin ya tenjuk bor om tang hapo ka state Meghalaya om tang hapo North East dei ka nation ha country hi borokoi tengok ko an pois kapang ha ko bedai bat kani kajing jajong kajing long jaman hapo MECL nginum la ban sangap kajing thmu ban pen trekam lo to smart meter kalong ki ka ba ngisu thu shai badai tang itai i baki ong li slot sim card ini kam de ki jikla bat kani ru kajing ong jong MECL ban jing ong jo pomerster bakalong ban pendunai kajing lut jing sep jong ka ban pendulong ya ka ban penduna ya kajing donong jok MECL kadai bamla ban long bamla ban pedang kelada upau minister don syata kajing temu kajing angnut kajing long concern nak bantaban bani i kita kajing kala bade ban implement hapo garwils kaba kajing donong kaba sirkai kibun kaba kibil kimpat siu ke berak sateng hadu mentah kani kumnu baik ba kibanta jok di khasi jantia matang haban mat ya kajing ya buat kani ru kuak man nak basai baka datang ke jementoi jong ini ki supplier ki badai na sabar joko state bat ke jing sutu jemut jong nu batno ti kebar rangi pai sandika suk bahagya scheme ke price escalation ke jing ladang nu jore ka dor yo market price market rate ka dor jong do bilak laban poi tang south spa duna ni south spa ti hendrai ke balingo apar kalong ngilalap ba la supply da manu hakador ka ba syajar tam kata kala include lang baka tax bara ka juga pora dangi pai ka total supply jongani ka joni doblat kalong hadu silak khalai borni tigi basta jingkhen tu gidang khen bat ken sai i ta ka jeper baka don ne em kata ka jing bamsap bat namar ta da ngo yepi baka jing bamsap ka kham khrau bani ka ni jing tiang ni COVID-19 adangi pai ka ni ka jing map hakabari ni ka bil joni sai prakash ru kalong hadu sikrur nyopo saulak
Kalong kabangin mula bangin supriang kalong highly objectionable but highly questionable. Teratangi pai sani ka ERP, enterprise resource planning. Kumki computer table chair ki suki ki meet but ka computer set kubangi kumang 8 pau but kum ka UPS hakador ka lailak lai pun rio hajar si set ka bamlak banlong. Teratangi pai tang ka printer silak khat khandai hajar. Kaniru ka bamlak banlong ka ba dongkam matokit. Buat ka total cost jong ka ERP ru ka dong hadu khat pra kurus. Teratangi pai ka total bagi supply ka dai sispa teli ki komputer buat arpui teli ki printers. Teratangi pai pat sakawai ka benta ka bangi sutu syai bagani ka government kalong anti people, anti local, teratangi pai ka outsourcing of substation shaw u company ubay na po UP. Kata na ka benta ki live fulai kilo volt substation. Ka total substation na bagidon po kari Meghalaya kadang san pun rio tuli. Ti hapring ngajing ice ban pentri dari company na po UP kumba san spa arun rus pangut ki kena samla kla dukam ti mano banong responsible kani kam tama preni ki por ka balong ka crisis of unemployment kadangi pai pat sakoi ka banta ka beri ka special tariff plan jingsi sya kala de ban penkiu no ki industries banyarap i domestic consumer ndai ka ba lingo pat kalong bo kalong balinga ong anti local anti people mentala penhe ikador haga jing khen jong taka per unit bala penhe nagi pai ba bala penrit pat ya ki industries bakata nam taki industries ru kemde ta borok industries ndai don tangki selected few ki bala sujiet tangkat tukat ni ban penha ba kador ka ba southing ka 0.9 per unit kani kalong ki ka bang hap sutu syai ba kani government kalong anti people anti local bat arangi pai ban ngasmo bangim dei ban klet ru yang bang dei ban ai ka jingero kajing kublai ka bakerpang special recognition na ka banta ikong lumlen kharkongor ibri retired IS ibalong ru i independent director ibala note ban simik senjam ban resign no nakakam bali don ayu chalendet mentang ina dong kam kibriu kijongi makin syakri na ka banta kabet ka biang jupat ba kam tam gibron na po ki post ki bahe ki ba la ban don kata ka kaliver ka ba la ban syakri mana jing syakri ka ba na ka banta ki pai ba re ka basulingo kumbai 8 pau ka ba ki policy ka bangin yakren ani shoban ai ka approval le kinu ki major decision kala de banwan kat kum ka rules news ni kala de banwan hakti jong kita ki board members ka bangla banong bakini ban puli bakini ban study kham kini ban ai jingmut bakina ban sim karai henrei ha shoban ai ka approval tang ki kenta ki wanra ya kum kita ki policy kani galong ki ka ba ngisu thu ba kani ka government katemu ya ban create katemu ya ban create desi kita ka communal differences happening jongi ki para riulum ti ngasung holor kini ki banta arangi pai sakawai pat ka jing ai promotion ya u junior officer but la supersede nau pat ki reward ki beri ki senior officer don ayu shandat kani ngi haban bu ko jing kali bakadon ki dongkam ban yo ki brio ki ba long nyang ko ngo ki balong yes man mar takadawan haban poi biang saka benta join kong lumlen kharkongor ban ai zero i but kiwi du dang dan pok post hagi different post ka bagi yo ban syakri ki beri ta ki machineries jong ka government kin suba ban hok kinum pen kinum sya ban peniap no ka jing teplem ka bagi don tanakadaw jong kamlu ka bagi bam kum ka tulop tinga sungu bakani de ban kentung de ban khotlang kiwi du bangin trei ka hok bangin de ban tieng amari don lada trihok ru sya pensitom but haro ta kanong rim ngako an pan pawru sakawai kum gujingja ke ga baja hawi dei batu chief secretary jong iba hector marwen iba de banyo ya ka post chief secretary kan hapan khli kani baru porelection hapan khli ndai mentala thong pada uwei don ayu shalndet hatu kani ka government kamdei anti local hatu kamdei ka anti people de haro ta kanong rim bat ngasulong concern ba ni dokam marsuthu bar KDP kamde ban compromise kumakastan kumangila DBI ka risk ka jing risk ka jongka yani ki issue ba ngde ban suhun bahkan constitute ya ta independent inquiry ndai de ban remove swa ye ki badan po ka post balada kamdon ki la lap la sai bagini ki bangi suspect kimdon ki kila ban simbiang ta ka post ka jong jing start jong government tinga sengu ba ka working
environment ru kamdon shu kamlong suk kamlong sngan kamlong comfort shu ya ki lesing ala banong pardok parsnam badi ki weipat ki batri hok hapok MCL kombolong menta temar kadau ngasngo ba ka government of the day they should immediately constitute an independent inquiry, and this independent inquiry it should be free and fair without any interference, without any outside interference. Kani gade ka ba ngako akan bu kajing jengai jemut but kajing kentu ba sarkar kanum la ban esting bala da kamdon ki ka ba lesikum ka allegation kadon kidai banlong ki baslur ban simno edition immediately khanang bangila pat bangin begini ya kata kajing syakri jok MCL kum ki por balik ba kariu jak bandiu jengi kani omat ya kata kajing songsuk kajing songsan ti ha choman pun kut ngaku ban penken mau sa sisien pat ba hangai simet ngasngo ba kajing ba kamdei kata kajing ting yani COVID-19 ni virus ubangim la bani ubangim tip ke badon kata kajing sisa baro lagi tip tang ni koi ba kham khrau kajing ting kadika corruption ka bamsap bampong lagi pai covid lagi pai doyong lagi pai hani ka present situation ka bangi face mata po ka MCL kita ni kentien ai kubli